sedang banyak tunjuk bor kari China persya ia kari Amerika lembah ki bor ia let ma juga. Kajing im jungi ki brio hang ne slap pertai ngila tip syai bangin im tang sipor bat ngin salek no ru tang daki kendiat sneme lada ngilong ki brio ki bab perkhat jengai nrei ki don ru ki brio khamtam hakani kaspa snem kabamanda I kumba ki ngej patharai bakin imsa hakani kasla pertai lada syupej bat bisharpnya ia ki kam bapau jongki kani ka jujia khamtam hakitu ki brio ki ba im hakaspa kapau badru hakitu ki brio ki ba jubat ia ulakam sencar lakalong hakano kano maka benta jongka jingyo ban sencar jongki namar ki kam bakile badba ki kam ki bapau syak pertai kapan isai kumta I kumbakin imsa hakani kasla pertai kabangi kwa ban kham yangam chliu shushu hangni kalong bahakini kisngi khamtam menta usnem kat shabangi pai ngishuyo bat yo ngobet satang yaki kam kajingya umsnam hamman lakasngi lengba kijing sakhi balayo banlum bat peni syak pertai daki nonglum khubor ki ba pher balap peni bat balah sakhi lengba ka pertai perok kawai baka jingya peni bor bamar keliang kajuya ja hajan man la kisngi la kalong hapo kari India jongi nesha kiwi pat kiri jong ka pertai khamtam ni sakhi shai pha menta ya ka jingele badang jur pha menta habreng ki leno Hezbollah bat ki shipai Israel kumju rude bat ki leno Hamas bat hates bat ka ba khamshir kai shushu I kumba ka jingya peni bor ba mar keliang kata kari Iran persya ia kari Israel I kumba ka nang ya khlu shushu wat laki babun kiri jong ka pertai ki dangmut batang Maria Job ut Donald Trump kum u presiden bat thmai jong kari Amerika kini baro kinsa kham thanda no Henry da Kongpong umpat idon kano kadak banong bakan sajem no niyo le se kidak jong ka jingstang ban jai kin sapau hakini kisngi ban sawan namar ngimla ban yo I bat tip lupa iya ta kumjuru de haba pai shaka jingele hapreng kari Russia persya iya kari Ukraine ru umpat idon kano kadak bakari Russia kan sangeno ia ka jinglet kentur put jongka syapo uput usam kari Ukraine hang neru ki babun kiri ka perthai ki pai khmat chau Donald Trump bayole se tang mau ubala man pen ko ngono ia Putin bun sangeno bat ban walam pat syakmi jongka jinge kren yesu thu jingmut hapreng jong kita kiri ba marjan haba pai pat shagi benda jongka ri China kabadai kawai nakiri ki bau Donald Trump udah syunyap shisha khamtam ki kam buito jongka ri China kabab persang kumno banyon ben ia ki pat kiri ki ba khamduk ki badon marjan jongka ban shule da ki buitpo jongka da kumni kumtai ban pentroin pat ia ki batru kari China kajuko pro barabor bakadon ia kita ki tiar ya letma ki ba klain bor jongka ki bala bane tenjuk bor bat ki tiar ya letma kari Amerika lada ja kano ka jingya peni bor ba mar keliang hapreng jonggi dang menin kasngi ki sipai kari China kilas dang banyak kilomet bat sedang ban peni klo ya kita ki jet ya letma ba klain bor jongka bala tip kerteng kum ki J35A ki bala ban yarangkat bor bat ka jing klain bor ki jet ya pom ma jongkari Amerika bala tip kerteng kum ki F35 bat kani kalong kat kum ka jingkam nakatnat sipai kari China ha khatai ka jing peni klo ki sipai kari China kila penheru de ya ki drone ya letma jongka ki badai ki wepat ki bor ya khuntma kat kum kani ka juk ka ba manta tang kata hendrei menen kasgi ki sipai ka China kila penher bat peni klo ru de ya ki jet ya pom thma ba khlain bor balathit napo kari Russia balatip kerteng ya ki daki Su-57 hakatai ka jing penher ya ki Su-57 layathu shai ya ki tegi jet thma lanya bat penher hi daki pilot ki badai napo kari Russia namar ki sipai kari China kimpatla ban penbiang katkum kabor jongka jingdon kam kita ki Su-57
hangne ngila ban krenshai bakate ke jingle jong ka China kalong kumno ban pen apsrep lupa lada kano ka jingya kana bat kari Amerika kan mi hadin bat pan pen iru syakari Amerika bamaki kilong ki balap pen kre lupa lada jaya namar u Donald Trump snotna dalele ru yaki kam butu badiki kam trikam jongkari China kabade kawai nakiri balas sensar donbor da Xi Jinping.